Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing temu jang kakanhon Traiman Sobha kabapet ya kabah kamian jang kinong trai belasngi kibahapo kakanhon jang kamau plang Labour Union sangkeme kala pulam no na kajing bamla banyekendo ya MDC kamaulai constituency ubat tibor patau hakaju kopor bolong ru u executive member bakmi ya katnat Labour Hakase Hills Autonomous District Council Nagalyang kini kisamla ki batmu bana yekendo yu ba te bor pathau hakakat pratarik mentau naitung arjar ka khandai ila itu ba kajing temu hi halor kini kajing la yekendo kalong ban kentu ya ka KHADC ban perkheng hakaba labor license shakinong bala barjala ba cheki company ba pher ki bana barjala kane ki kanhon kinong bala kala yethoru ba ki mod ban ai jing hi kai kinong bala ki batrai bala ba yakane ru ki temu ban yakren ba ba te bor pathau henry wat la kala deb ban bu da ka appointment letter nadu ka por si beje kano phasngi henry hadu ka por lai beje tam ru ki klem yo ban yakendo satyaya u hakaba kilashu ha ban bu no ya ka dorkhas hakinong tre jong u Kepenkong hi kalong bangin kentu ya council ba ka council ka kadiban pet bahaya ki trading license berkumjuk ru ki labor license dikata kadi ka kentu na kaliang jongi ka mau plang labor union but kabaar kalong ba ka council hi kadai ban kadai ka kentu na kaliang jongi ka mau plang labor union ba council la mo dal kisi ha pi ban kentiu ya kador bai ka bai license kani kalong ka kata kadi ka kapoin ka ba kidan na kaliang tungi ka mau plang labor union berkebalai ka council hi di turu council bagadi ban khmi bahai ki company kino ki company ki bawan hang ni po ka jala chungi apo jong ke area jong ka 6 schedule balada ki persang ban pentrei kino ki kam henrei ki dei banda bisar ba nakaliang do council kadi banda bisar ha bar khamtam ba kita company ki bawan po na jong ka jela ka jungi khamtam po jong area jong ka 6 schedule ki dei ban ailat shwaya ki trai muluk khnang bakin ki trai muluk kin yo ya kilat yo kam yo jam ha ki benta ka phero bar khamtam nakaliang jungi ka labor union ngidon lu ka jingtmu ban ladap lu ban ekran bari Commissioner jong labor department ba nakaliang jungi ka labor union ni kloi ru ban ai training ya ki nong belas ni ba kidon ki jat kam khamtam ni ki jat kam go menta kidon ki kam ki ba kimpala kini ki lokal jungi te dai nak takada nakaliang jungi ka labor union ni kwa ban ai training nang ba nakaliang jungi nong belah kini ki lokal jungi kini long ki bebet ban tre kini ki kam ki ba nakaliang junga company lain nak induk kontraktor di Pak Menteri yang program apa jangan ke jelas sungi bat kebalai kelong ba nakaliang kejung ka mau plang labor union ni kentu ia ke council ba kan pet bah ia ki kot kislah jong kini ki bar jelah ki buan ban persang ban hung ket apa jangan ke jelas ke sungi kenang ba kan don kan long ka jing song sngai bat ka jing bet jing biang hi ya la ka jong ka jala bat kham tam ya ka jat riu ka jungi mi don po jong ka jala bat kham tam na ka liang ka jungi ko long ban ni bangi kwa ban ku ikani ka work culture ni kwa ro ban trikam ni ikani ka work culture de ni don lu ka jing tmu ban ai ka jing kai sabaro ki dong kelas ni ki lokal kentam bakin burom ru ka por bagi lech ki kam ki trai malah kasih. Dikata kada kajing temu nak kalian kajungi, ban. Akan dikapor ngiyan nak kalian juga boplang di video, ban. Kita berkali kali kajing kerpar kajungi bangi kuat ban pensau haki iam diberi in charge sehingga benta ban khamtam di patau, wala da imsim lala ban koi. Henry ka akisya nak kalian kajungi ka labor union giladat bandu dak appointment nak bangi kwa bani kandu dari ba patha te puse bangi koi ni ha ka jisya na kali ni ngila abe e kapor do biang puse ba pathau imsim nodon te kalalong ka aka pat ka basngu lungo la ban ong ba nakaliang ka jongi ngiwan nak thina po mo plang kum pawe na ka seng to pinong lah
te imat kumban syukran no khendiat la panong ba imat dah kum kini ka khel ki judon hi kini ki officer la ni kino ki preo ki perhatang ya ka jimun to isoi tadi namar bangi ngide saka ngide nam mau plang te ngimde su sabar ngimde su juga konstitusi la ngila ban kren sata namar bangi kendu kini ka khap jadi nak kata kadau nga kentu ba kerpat ru jai ba pathau ba nang ni sakhmat ilong preo ba buram lan ni kidet kidia ba buram ekipa eki hazar yau kun ukti coba beri unjuk trap muskom apa nak kalian joki pai ba kiwan bani kendu bani kan ni kinu ni kam kiba kikwa ban pasau ai kam tam ban yo bani keliu jemut bani mir jemut lam nak menta kakhia kason coba imlang salam